Mynta ka sngi nga don sha khlaw bad nga lap uwei u chur u long kum u chur wong. Paralok, phi lah ban peit mynta ïa kane ka video haduh kaba kut. Phin sa ïohi u long kumno uta u chur bad nga ïa lade ruh ngam pyrkhat kum une u chur u don sha ka pyrthei. Bad paralok, mynta ale ngin ïa peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Paralok, khublei shibun lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga ha kane hapoh kane ka channel, lyngba ka jingpynmih jong nga ki video kiba pher bapher. Ale paralok, ngin ïa peit. Phi la ïohi paralok u long kumno une u chur. Peit mynta. Nga ïa lade ruh paralok ngam tip ka kyrteng jong une u chur, hynrei kumba ki ong u dei u chur. Ale paralok, ngin ïa peit. Phi lah paralok ban comment hapoh kane ka video ban ïathuh ïa ka kyrteng jong une u jait jingthung, u jait chur, bad phi lah ruh ban ïathuh na ka ktien shnong ka jong phi ki khot kumno ïa une u chur. Nga ruh ïa lade ngam pyrkhat paralok une u chur u long kumno, bad hapoh pat ngam tip paralok u long kumno, ngan sa peit, ngan sa pyni ïa phi hapoh u long kumno une u chur. U long kum syntiew mo, ba itynnad bha ban peit. Ale paralok, ngin ïa peit mynta shapoh u long kumno. Nga shu ong paralok u long ne ym long ban bam, tang ba nga shu ong u chur bam, tang ba ngam tip paralok ïa lade, ngam shem ban shet chur. Hynrei nga shu ong ïa phi u dei u chur. Phi lah ban comment hapoh kane ka video, une u chur u long ne em ban bam. Nga ïa lade ruh ngam tip paralok, nga shu ong u chur, tang ba phi lah ban ïathuh ma phi. Tip kham bha ma phi paralok ban ïa nga. Nga shu pynmih kum kine ki video namar khnang ba ngan suk ban peit ban pyni ïa phi u long une u chur. To paralok, ngin ïa peit une u chur u long kumno. Peit paralok u long kumno, adi jingis best ban peit mo. Itynnad, u long kum syntiew. Peit shane shapoh. Peit paralok. Tang kata paralok, khublei shibun lyngba ka jingkyrshan ka jong phi, ngan sa ïa shem pat ha kawei ka video. Khublei shibun.